Ka jingpule na ka kitab jingpule kalanong ka baar puway kadukhat kendai hadu khatsao. Uway na ki henyo angel ki baladon ya ki henyo jindyang ki badap da ki henyo tali ki klam bakhadu ula wan bat ula ong hanga. Ale ngan pen I hapi ya kanong let kurim jong ukhun lang brod. Ula ra rangai ya nga shakliar jong ulum bajrong shibun Bad ula pen I hanga ya ganong ba bukuit ke Jerusalem ke bawan hiar na peneng na Blei. Kala ten shine da ke buram jong Blei. Kanong ba ke pernai kum umau lenai ke palang jingshai kum umau kordor. Ke kenro jongka ke bahe bad ke bakenjang kanan khat ar kirdop ya ki ba laab da ki khat ar ngut ki angel. Latho alor jong ki kherdop ya ki khat ar kerteng ki balong ki kerteng jong ki khat ar jat Israel. Ladon lai tali ki kherdop ki bapai shaphang mingi lai tali shaphang shate lai tali shaphang shathi but lai tali shaphang sepngi. Yaka kenro jong kanong ba date halor ki khat ar tali ki mau ha ki ba latho ya ki kerteng jong ki khat ar ngut ki apostol jong ukhun langron. Ka ktien jong utrai. Ka sam shispa sapusan karakhot chipo hadu khat lai par khat nyo hadu khat pra. Baro ki jintao jong me kin aingu ya me ko trai bad ki runget jong me baro kin kirkhu ya me. Kin yathu ya kaburam ka hima jong me kin pen bana ya ka bor jong me khnang ba ki parabriu kin tem ya ki kamba jong me padya ka buram bakrau jong ka hima jong me ka long ka hima bom jukot pat ka jingsen shar jong me ka ne pateng la pateng utrai uban bat upendep yela ki kular bat ule ya ki a baro da ka jingi Utrai ulong ubahok haki a baro kadba ule da kajing I Utrai udan hajan kito baro kiba kirpat yu kiba khot kirpat nadu kado nun Ka gospel kat kum uyo anes bukhut kalandong kabaningkong kadukhat saupusan hadu san fuway Uphelep ula yakindu ya Nathaniel barula ong hau Nyala siyam ya uta uba Moses ula tho ha ka kitab jong ka an bat ya uba ginong yathu lupa gila tho Ulong u Jisu ukhun jong u Joseph uba na Nazareth La ban mi ka babha na Nazareth la kili u Nathaniel Ale wan pen la jubab uphelep Habau Jisu la yo I ya Nathaniel ba uwan shu ula ong shapang jo Hakmi u Israel bashisha ha uba omdan jing arsab Nathaniel ula keli jo kumno pi itu yanga u Jisu ula jubab ngala yo I yapi haba pidan hapo uding dombor shwa ba uphelep wan khot yapi Ko nong hikai la jabab Nathaniel Pilong ukhun Blei Pilong usim ke Israel Jisu ulaong Hato pinget tang namar nga ong bangala yo I yapi hapo uding dombor Pinsa yo I ya ki a kiba kham kraw ban ya kine Barula ong haki ngada kren shisha Pinsa yo I ya kabneng kabapli bat ya ki angel Blei ba ki ya kiu ya hiar halor ukhun ubriu ka gospel jong utrai